sa si sen pat ha gani ka por nga wan ha gani ka jaka ban kren si pi ki yen ki sembaro ban nga kwa ba ha gani ka por fin snap ye ka e ka ba trai kren na ka ktien ka jong ai ha gani ka por ba ngan ong i fi si ktien wanom sa skore ka e ru nga kwa fin snap tangi ka ktien ka ba khoj ka jong blai na mar ka ktien ka jong blai ka lang tang ma ka jing sha yingi ha gani ka por But kat kum na kani kaktin ka jong play ka bang kwa ban kren chifi kadai hakaway ka benta kata ka dengan puli fi na ka gospel ka jong Matthias kala nang ka bakhat nriyo la da pin puli na du khat ka bakhat lai ter hadu khat ka bakhat kandai fin lap ba kani ka ka kintian ka jong Jesus Christ na kata ka daw nga kwa ba pin ngap ha ya ki kintian ka jong Jesus ha kani ka por ki kintian ki jong jisu ki degi bakit jingmot ki badan ka jing tmu ki badan ka jing ki badan nongrim ki badan ka jubab ka jing em ka jingi pipulina ka ni ka lanang ka ba khat riu jong Matthias ka khat ka ba khat lai ka bible kong u jisu uwan shigi pangkai saria Philippi bat ndau poi hang ni ulum mi ki sunran ki jong ubaro bat ukuli ki uong ki brio ki khat yang au e ujubabu ang ki khat yang au khunu brio Rena pipuli ka Bible ka ong ki sinran ki jubab ki ong ki wei ki ong ye meu Yohanes nong pen baptis u Elias u Jeremia lani wei na ginaw tulpa. But u Jisu ndaw la dep kali kata u kulipat ye ki sinran kumni wang. Mapipat pide pi ong ngade wei. Namar pila bot nga ngala khat ye pi pila shikri nga ngakwangan te pipat pi yo ikum no nga. Nda habau Jisu kuli ni ga jinkali mdan i weiru na ki sinran ki be yang ban jubab. Namar kaden ka ba kata-kata ha kani ka por bakin jubab namar don na preng jong ki bashikri yo Jesus Christ ndeki bam sngot khoro udaywe na kwa kana fi ha kani ka por kani ka chicken team na shukran what I fin should do I what I fin khat gar pat ka keten ka jong trala da pim da itu yu udaywe na kwa fin sngot ho ba ba kum ki bangai na kren na kani ka por ngam kwa ngan kren chu ku khubor ka ba sngot nat ne ka bam sngot nat na kwa ngani thu pi tang ka jing shisha ba ha kani ka por if you don't come and tip ba u Jisu uday shisha unong pen em changi ba tang mo u balang ga jinker man yang ni ya pi ya ga patay bara away day tang mo u balang try but pi don kam da itu ba ha yo try shimet pin da mat e ga jing e jong u but pin da shakri u da ga do not baro fi inda habo Jisu kli ya gane mdan ba juba ga don ga jing snap jar hare don tang way na gi ran jong u ba yang jot ba du taw de Petras u Petras u yang jot u ong yo Jisu ong ka Bible ka ong ula yitho ula ong melang ukures ukon jong blay uba im Now Petrus u yitho yegane u Jisu u ay ka ktien ka bisngot na wang sok ma me ko siman ukon jong jona na baga do baga snam kam chen open I ka ta me hare ku pa jong ba bne and the people in ne ka Bible ka ong ni ktien wang ngaru nga ong me ba melang u Petrus ba na lor ni mausyang an te ga balang jonga te ki krdok jong ka dujok kinom la ya ka but ngan ai ha me ki shabi ka hima ki beneng te ka ek eru ya ka ba men te ka kndau on te ha beneng ba te ka ek eru ba men pala ka kndau on pala ya ka ha beneng ro nga kwa ka ni ka por ba pin pala jingmot ba ha ya ka ni ka ktien banda haba Petras u jubab yo Jisu ang melang u kures u konjong blay ba im u Jisu ang siman u konjong jona ka do ba ka snam kam shimpen I me ka ta ka ba mot da ka jingmot jom ya mekhlem sno to kum ta and de da mun si ma khot de da blay u pa ba beneng u ba pen pau hame ba men itu yang nga bangalong u konjong blay ba im bat bangalong u kures u Messiah u ban sawan cha ka de ka putay but na pipuli ang ne u Jisu u ang how Petras ka ni ka ktien wang ngaru nga ang hame ba melang u Petras kamot melang tang umau henry ken mau halor jong ni umau siang ngan tay ka balang jonga te ki krdop jong dujok kinom la ka tani ka ktien ka bo Jisu kreno Petras kamot bo Petras uday umau siang henry ken mau uni kani ka ktien ka bo Jisu kreno ne ka kren chepang u Jisu upanisriem wang me melang tang umau henry halor jong ni umau siang ka bomot halor jonga ubalang umau siang bam jikut ubas scam ubayay ne siya bam jikut halor jong nga ang Jisu halor jong umau siang ngan tay ka
balang but kani ka Ktien balang hang ni ngaku ang anong ipi kamdai ki kerteng balang jengi kamdai stia ki kerteng ministry jengi lagi kerteng ki kenhon jengi prepare ngaku ngan kren fi kani ka Ktien balang hang ni ka kentop ya ka met Jong Trai ya ki banget baro aga pertai but ngaku ang anong ipi ka met Jong Trai ki banget baro ka kren ya ki brio om tang ki besulong kristan malumala hera ki brio ki bada Sngew Trai ki bada nget yu ubo la yap la mipat ki bada mat ya ka jingkala ka bamut ka besisha ki bala yo priang ka jingka arsen ki bala yo sait da ka snam ka jong Jesus Christ bat ki bala da priang yu ki bada shakri u bat kita ki dei ki hot ha ka met ka jong Trai bat ngakwa ngan kren fi ga ni por fitep kani ka Ktien ang ni ka kren ka Bible ka ang bau Jesus ang ka ngan tai ga ni ka balang jong ang Jesus ki krdap jong ka dujok kinum la ya ka ngakwa ngan ang fi ga ni ka por lada fi snut kho ini ga norem ngakwa ngan kren da ka jingket kle da ka donot da ka mensim ka badan jing snut kho na ka Ktien ka jong blai ngakwa ngan ang fi shi kan tien ha ga ni ka por kan mau baro khat ki bala pediang yu Jesus Christ ni dan tangu Jesus bere ba yap ba ba mi pat na ga mata jangi ba dai ma u bala khat yang isi ga jing penem nga khwa ngan ong fi baro khat ki ba dan ki ba yo Sngew ni ga Ktien ha ga ni ga pa Sngew ni ga Ktien ga jong Trai ga nga kren jipi ai ngin klet no yela din nang nungi wan na kanu ga balang ni dan ka ai ka kenhon balang ga bangi dan tonginum ksan nang ta tonginum yang sho anta ha ga ni ga por tongin yang ha ga ba ga nong rep katakan nong rem ka bang kwa bangan kran fi gani ka por ka dai tung ini yang ka ni ka met Jong Trai ka balong ka balang shitlup ka balong ka met ka jong Jesus Christ baru Jesus long khli jong ka ha ka bo Jesus ang lada ka met Jong Trai lada ka ni ka balang ka balong ka met Jong Trai ni long ka wai ni klet no ye kita ki jing per jing baro ni walang sig jing long ka wai ngani thu fi dan jing dum ka bala setia ya ka ban kita ya ka ni ka met Jong Trai ka Bible ka ki khrdap ka di jok kinom la ya ka but people ni ka Ktien ka jong play ka Bible kong wang ini Ktien haba ang ka khrdap jong ka dujak kanam la ika kamut ndan ka ksoy ndan ka bod jingdom ndan manuru kan mau kan ikam dai tang bakan ngindan ka jingdan rai ngila wat ika ban net persha yaki bod jong ka jingdom bakan ika met Jong Trai kamut ki bang net shitlup na khwangan ang fiki don bor ika ban yang lang ha kan ika por fitip lada baro ngini yang lang lada baro ngini wan lang da ka wai ka jingmon ya ka ban Sngew tho bangi don ha ka met Jong Trai ngi long ka kti ka jat ngi long ki benta jong ka khat jong ka met ka Jong Trai bala da baro khat ngi wan lang ngi snok ti lang ngi duai lang ha ni ka por nga kwa ngan ong fi ublay wang ngan ai hangi ye ki shabi jong ka hima ki breng ba ye ka ek ru ka bangin te ka khndau on te abneng ba ye ka ek bangin pelat ye ka khndau on pelat abneng na ka ta ka daw nga kwa ngan ong fi kuma ka ni ka por kala filot ka plan brio kala filot ka jing start science kala filot ka medical science kala filot ka bor brio baro but ka ba day ha ni ka por ka day ngi kum ka met Jong Trai ba kuma ka ni ka por tungin yang kuma ka ni ka por day tang mangi ki ba day ha ka met ka Jong Trai haba nga ong ha ka met Jong Trai ngan ong biang ni ka Ktien mdan berit mdan bekrau mdan ba he mdan ba po mdan ba halor baro khat ni day ki khon jong blai tungin wan kum ki khon jong blai ki ba dan ka jing iet ka ba shisha yo blai ki ba shak tiang yo blai ki ba shakri yo blai ki ba nget ya ka Ktien ka jong blai ki ba nget ya ka bor ka jong ka Ktien ka jong blai ba pina puli ang ni blai wa ai hangi ka met ka Jong Trai ba ka ai ka bangi duai mangi ka ba mut ladangi te mangi ka khndau on te abneng ladangi pelat mangi ka khndau on pelat tengin te lang ya ka ni ka bor jingpang tengin ikut lang ka wai ka jingmon banginum sha ba ka khdap jong ka dujak kanum la ban ne try kli ya ka ni ka ri ka jingi kan mau nga krani pigi banget ya ka ri ka si ba jantia ni dai ka bru ka bla yo ka Ktien ka jong blai ni Sngew tho shibon ka Ktien ka jong blai nga kwa ngan yang nang ne ngan krani fi nga da kwa ya ka ni bangan ong shipi baro khan ngam kwa ngan kran nang ne bang dai brio jong no kan mau ni represent ya ka hima ka jong blai ni dai ki khon jong blai ni yang ha ka met ka Jong Trai ha ka ni ka por la da shitlup ka met Jong Trai ha ka ri ka si ba jantia ni yang lang ka wai ban ya duai ban ya khat ya ka keteng ka Jong Trai ban pensange ya ni ka jingpang ngadang nget bakadang dan ka lat ngin la ban pensange u blai un ngap dai tang ya ka met ka Jong uhi naman un sawan chau
ya ka ni ka met ka ba khlem tho bria ka ba khlem sti ka ba khoj khmat jo nga kwa nga nong pi ka ni ka por ai ku ma ka ni ka por ngin tip ba ka jingelong ka wai jong ka met ka jo trai ka kraw palat la pin pulia ka bible ka sam ka ba shi spot life pulai wang kum ni play wang ha khmi ka ba ba ka ba internet ka no ha ba shi parangi shong lang ka ba so ka wai ka long kum ka jing sle ka ba hiar na ka khli ka jong aran ka ba to shi nyut mo shi ka miang ki jan kup jo ka long kum ko jer lo jong lum herman ka ba hiar shi ki lum seyan ban wang ini ki tin na ba hang ta ken play la hukum ki jing em ka ba hala ka ta ken ka ga ba nga kwa ngan ong fi I can hear bang ni ko jer I can hear bang ni ko jing pen sle ha fi ki ba yo sngo what do jing pen sle ga ni ko por what do you men sim ko ga ni ko por well I do you go por jong ka jing trai ga jong men sim jong play ga yin jong pi ha ba bi shong ga yang nga kwa ngan ong fi ga ni ko por ken mau ngi de ga met ga jong trai mla ban divide ga ni ga met jong trai mla ban pen ye khlat wala ngi mi wa jing sang ken mau ha ga ba ken jam sim ni ta na ga met jong trai ni yo ye ga ban duai ni yo ga ban ruai ni yo ga ban kren ni yo ga ban ye le persha ga bol jing dum ni yo ga ban kerpat khmat jong trai ni yo ga ban wat ga khmat ga jong ni Jesus Christ u balong trai jong ba jong pi kat ban ngan kren ni ga ga por nga kwa if ba ga jing shap ting I can pet ya what I ba ga jing shap ting an wan pidon ha ga met jong trai filong secure filong protected namar pidon na po ka met jong Jesus Christ u trai u da kren shai ba kita ki ba ulapan wan anam dan wairu balaban kini no ya ka nga kwa ba ngan ong if ga ni ga por what snap ya ga no ka ba penting if lada ki brio ki penting if ngam kwa fin priang ya kata what is snap what ya ga jing hikai ga ba penting if nga yang nang ni nga kwa ngan ong if kani ga ka kentien ko jong Jesus Christ ngam kwa pin snap ki kentien jong naru nga kwa pin snap ki kentien jong no snap ni ka kentien ko jong Jesus Christ ba Jesus wang ngan ai hangi ki shabi jong ka dujok ya ka shabi ka jong ka himagi benang ba ya ka ai ru ko bangin te ka khandau on te benang ba ka ai ka bangin pelai ka khandau on pelai benang pim tip ba ka jing long ka wai ha ka por jong ki kam ki apostol hadien ka pentecost kadan ki jing ba ki priu ki mi wa ban shakri u blai ndai ka bible kong da ka wai ki jing mot ki apostol ringkat bat ki bangai bi puli na ka bible ha ka ni ka tin ka jong trai pin lap na ka ki kam jong ki apostol la na pin puli na ka lanang ka ba ar Ktien ko jong play ko ang khat ko saw pusaw barok ki banget ki le long haju bari ki ek barok ki le lang ka pa pau ba ki banget barok mdan shu ko jing per khat e ka wai pal barok ki awan lang barok ki duai lang ka bible ko ang ki duai ni ka bible ko ang ni barok ki le long haju ba ki ek barok ki le lang ki le dino le ki brigi yeng ki mar ba ki le sami ki barok khat ba ki don kam mdan shu ko jing per kim pet shu uno badai banget bom dai banget jong ki barok ki pet ki jing don kam jong barok ba ka bible ko ang ala ki snigi scam na ko ga jing mo na ga temple but ka ba kdia ka pu na ga yeng si ga yeng nga kwa ga ni ga pon ni dang yo lat ba ni kdia ka pu ga yeng la na pila nga kwa pin shim jing khwai try wa na ga yeng jong pi ba mi ga jing khwai try pin bet ya ga jong ga jing em ai ga no jong fi ga na ga ba bet ya khma jong play but ga bible ko ang gi ro you play bet sham ngo ba na gi brio bro ba ru try na pin so aki la ga si ta gi ba like em ka ga ba nga kran nang ni ga dai kin mau nda ha ba ki ba nget baro ki sngo to ban her no na gi jing sngo ya per ba la ngi one sugar way pat ga jing long ka way la ngi duai shi sha da do ga do non nga khat ya pi baro tonginum ya per khat da ku way pan kin mau play unum snap ga jing duai jono un snap tang ya ga met ga jong go belong ki ba nget chi to lop ga perthai ba ha ba nga yang nang ni ban kren ni ga ni nga duai ba ga ni ga ba nga kren ni fi ga dai ban weng ni fi na ga jing shap tin kin mau ngan ong biang si si ni ga ni la da fila priang yo Jesus Christ la da fila nget yo ubu long khon jong blai bala yap ba bala mi pat nam ta jong fi la da pila mat yu jing khasin la da pila phai ne ki pop jong fi bat pila priang yu trai bat pila yo mat yu jing pinem ken mau u blai u la pelong fi ki khat ha met go jong trai nga kwa nga ong fi wat la da priang jong fi ang ne ki be yo snow pimpat it pimpat priang la da pipin bat yu ni ko por la da pi phai yu ni ko por u blai un pelong lang fi ni ko met ken mau ha met ko jong Jesus Christ ka dan ka jing shngan ka dan ka jing scam dan shu kanu jing shap tin ye kita gi ba shakri yu trai nga kwa nga no fi ga ni ko what shap tin ni nom sha i ga jing shap tin ba gan rung happy gi bangai ni dai ban shakri yu play dungen ai ga jing ro yu trai dungen snow ngo yu play bo play dang ai lat yangi bangin pen back bangin rung shiga met ga jong trai but kat mangalang kren nang ni nga duai bo play un pelong ye fi ba pin yo mat ye ga jing shlur ga ni ko por be ye ga jing shap tin ai bo play do mun sim ko un pelong ye fi na om do pa je pom lo mi ko bor
Henry daw men siem jonga ong Trai kat bangarang keren nang ni nga yo Sngew go bor go jong Trai nga kwa fin ya ha go jing it go jong blay nga kwa fin pai show blay de go don not baro what bet shidin what bet go jing bakla jong pi hadin bapilapan ma hadin bapilapan bet fi dan ha go met go jong Trai but pilong gibriu gibolong la kloy la do Trai one but nga kwa nga nong fi ga ni go por yang scam what shep tiang snap igini go jing keren ai gini go Ktien ga bangan ai shipi kan kalalong kabapin sngot ho igi jing shisha jonki Ktien ki jong Jesus Christ ublayun kur khui pi igi ni por ngatwai baga yeng jong pi bara kawai ngatwai baga jing em jong fi ki badan ba pi ki khon ki kti ki me ki pa ki men ki para baro ki badan ba pi kindana po kambet ki jong Trai kabadap da snam ki jong Jesus Christ ublay un kur khui pi bat ngada nget ublay unyo buram nagani ki jing hikai ngada nget ru ba fin pentri kam ikani daga ba fi for what chiki way ru kan log jinkar khu fi blay un kur khu fi baro amen